Nah kalian kecunga kalau bah man cuma poi perkat bangan poi kene ke cing khot lan ne kene ke cing wan ban kum ke cing kersyan na ke bentar chung pi kum ki khun samla ke ba persyang ban mi yala de wala da phim tip ke ai kata kasap ke badon pi rei kade kani ke cing mi chung pi ke bang yu i ba pidon si sya kasam rei kade ka first chung pi ban snai kene ka film hagar kom ringdur hagar kom le ke babun pha ha bang yu i kene ka film ngiwan kenang doni bangi wan klem dade bangi mut bangi suan pekai kum kanu ka benta ka balong kum ka drama nrengi wan ban kersyan pi ki samla ki ba i chengi haka ba kum ka por ka bangi i ba ka don ka ching snai kam snai jam nre ka ba kham ngi kum ka chep ro ko long ba ke ka bangi kwa ban ong kalong bagi samla cungi ki bakwa ban mi syakmat moh ban le kita ke sap la de kim don ki pendon ye lede nam ta ka sap ban long ka kam rei ki babun na pedeng cong ki babun kim tre ban kersyan kim tre ban wan kim tre ban mi ki susyong ki syak kren shani setai rei ka basmusi kalong ba pinyu i ki wepat syaki wepat ki state lane hakani kari india ka be ke cungi kalau mengini ngi is ki wepat ki state bala susudon kanu ka sap ka baki bru ki donam baro ki bru ki support haba ka don ka cingkersyan ni ki pat ba kamut kini ki bru ki yo men sim de tang ki yo men sim de ki yo la ban ai cingkersyan le mi ki we ka pen im de tang i de la pen im babun ba ki baya simenta kini film ki baya don benta bat kani ka film de tang mi i ba direct lane i balong inong shoot na ka benta kani ka film tengah don i ban ong re ha bang apek kani ka film nga ka don ka cingkring ya ki khmat bagi cingmut cing perkat cunga ka bang i ka keleng hapok ka ni ka rikasi ka ba i ka bang la ban ong shua nang kong kalong bala sedang bantani ki samla cungi ha ka ber ka cingdi ya ki drugs lani ka cingdi pen bu ai la kalong ki drugs ka kiat ba kiwe re kani ka film ka de nuksa lani kani ka film ka de ka benta ka ba konsan ki longji yang ki longsem cungi kumba kani ka kemi kani ka film ka ong mo ka cimbakala ka de naka aban kong bakamla ban sneng ban kraw lane ban nadu ban kong ban air ta kalenti ka ba bai na ka ta ukun ka le se kala ban ong kumba ka ila chit ya ka kerteng nu mo ka lengkar temut yu ni ukun ka ai lengkar ka ai jat ka ba umon ha ka ban kong ndom la chu ban te lakam ka ong ngi kwa ban pi pinwan syaka cing kelabamut chain kelabamut aba nadu menengkong pila ailat kum uba im lengkar ringi skotonat pat ba kanuksa sakoi ka bang i na kana ka film kalong ba ka i ka bang ngi skotonat kalong ba uniu khun wad apreng ka cing lengkar uklam ino ban kela ka bamut tingi kermen ba ki babun ba na apreng ki kena kasi cing ba im haudros ngi kermen lam ba kana ka film kumba kana ka film ka acing kermen bakin kelabamut ngi khot ru kana ka singi ba ki samla kasi cungi ke ba im hodrok ke ba im ka cingdi penbuan ngi kentu yaki ngi khot yaki bakin wan ka kelah ka bomut bakin wan ban like nomor beli kani ka cing khot cungi ban kelah ka bomut kelong ba udrok u klempen diau tang ya ka yin ka sem tang ya ka kemi rewat ka im lang salang rewat ya ka cingi ulah klet no mo nalor bengilong ka cek buru ka badang red lesela da babun na preng cungi mentangi hab hi drugs nginang red nomor kim treshu wat ban ya poi saka songkha songman haka burom ka akor ne kata ka kentiu kurim ka ban ya tho don burom te saiwe nuksa ibang kwa ban ong lene ban kentu kene ka por ka long thik ba kumni haba kwa ban amen sim ngai i ba dangi kini kisingi phini i ka shlong chong football club kayele bat ka North East football club kanot is kadai ka bangi tip ki player kala don ki bakham he kila la ban shim ki player ki bakham ben mereka shlong chong ka cungi ki don ki player ki babyang ngambeng haduk mentang asngotonat bagi player chong ka shlong chong cungi ki ba mi na kene kari ka ba cungi kila ban nilai kai du ngampoi perkan tengila sung thu lupa kum kecek beriba ngila sung rit men sim hina mar boleh ka shlong chong kala rit ki player mo ngimla ban tiet henre kanot is kala don pa ba he henre ha bangile ai men sim habang nyileng kat ya ketuka is Bengal ka badeka tim ka la pau ba pok ke India reng cu poi perkat ba ka shlong chong ka la ban pelim no
da arkur mo nang bakla syukur lane arkur te ke ka bang kwa ban ong ni ka long ba lada ini icing temu cong kini kinong snaflim idang perkat bepli mano ban wan ban kersian langi wan kalong tik ba kani ka cing he cing kraw cong kini kliar bat kini kinong snaflim kan long kumcu kan kamut kini kidon kasab banilek football kiyo te nak kini cing lek football bat kini ro kibadon kasab ban snaflim kin yo kin bepli ban kersian ni ka ying bat ban kersian ni ki imlang sak lang kibadon kam katu kan ni nomor kata tahu ba ka shulong lejong ngilak ban ong ka shlong lejong ka job ki is bangkol kai khunting e ka not is de ka ching aiman sim chung pat ba de ka ching mi chung pat ba de ka ching support ka chung pat ba kala chan poi ka shlong lejong ka batang kin diat e ka sulat ban rung sak final te ka chuk por nget ba ka film ka lengkah kan ka lalong ka final na ka banta chung ki kena di drop apok ka shlong ka bi ka chingi batang kin tin ke ba khin diat kubleshibon